Kastap kabasuk bat kabakmeni phi barwa. Kani kadai kadidi news Meghalaya ni bidang samahai phi Shaki Khubor stamp menta kasing. Ni kermen mapilalong ki bakloy ban sedang ni kasing jong phi daki Khubor ki ba menta. Haringkat ke stamp tungin pet ikini ki Khubor bangin wanlam shapi menta. Ti shwaban phai Shaki Khubor ki ba banya ngini pet shwai ki mat bakongsan. Kentu katseng kinong ki dawyong ya kasorkar ban ayla dia ka scientific mining hakajala. Kentat ka Europe bakalanang duo bor kamu katseng batili kawe. Hikam baka India kale menta kan sandur ya KHASI number 1 jongka ong umudi. Menjer ka Amerika bat ka Iran ya ka Kendon ban pang siya gajinya soy soskular ya so. Mentangin ya paishwa Shaki Khubor na kalengga jala. State Coordination Committee of Coal Owners, Miners, Dealers and Exporters Forum kalakentu ya ka sarkar jalla banwat ikilat kilinti baka ain kan sha ban sedang ya ka scientific underground coal mining hakajalla hagajingi kendu bat umentri rangba gajalla ukonrat ki sangma kidkhat bat kilaterwa ban sha banti dawyong hakijaka kumba san hektar banwat ikilat kilinti hapo ka hernet Bahenrio jong kariti sanshar kari banyo ti dawyong no. U mentri rangba gajala ulapha ya u advocate general ban pet binya ya ki an ki baladei bat ka jingti dawyong bat ki lat kilinti banyo asdang biang ya ka jingti dawyong hakajala. Bagi ko appointment bagi keren roki kam bidi dawyong. Te misfontana ba nakaleng chief minister ula simkia ini kakam buat ulah kot lawer ngi mana kesini, buat harga ni kejengya. Kendu jengi Chief Minister kalong ba ladon ru u Advocate General naga Law Department antara ladon ki official jengka mining and geology ladon ru ki nong nikmat paiba ki bakentu ki kong Santa Mary Shila ki ba kenan Shila dan Gabriel Walang ki baya danang katakan por mengi kendu siang kapor mengi kendu mana kalau khatwi bije hangte ya yeng jugo official resident jung Chief Minister ni semua Chief Minister ubala skap ya ka jingo jingnam jengi akaba ni persang banwat la tolti kumno biang bini upre ya ga kom ti dubyong bakar kom ti dubyong aga jing persang banwat ni menta kalong kar kom gecuk menta akaba ki nongki dubyong kenem kamariang lo kenem kalong lang borole munde silia kibaya de barka environment namar baka kaladon ke jingong udewyong ula pli hajar khat kendai tamba onsha banti ladang ibut yo ki kendon kat kum ki jongga ain jongga sarkar India barka sarkar jela awak ni kubur ya kata bat ni pediang ya kata ndre haden bagi la pensiong nongrim naki jinglong jingman jong dewyong bat ke jinglong jingman jongga gom bat kendeu bat ke jinglong jingman jong ki nong ti dewyong ngila kerpat ya ka sarkar ila bu ya nega proposal ha kata kadur ba ngin yada ya ka mariam ngin yada ya ki nong tre ngin yada ya ki no ki jing bomdon jingdu nong ya ka jela sngiu ha ban sha ini ban ti dewyong halor jong ka nega nong rim bak MMD arak na kaliang UCM ula keli ba kadon em kala bangin la ban light na MMD arak kamtam exemption ngila pun pau hau CM baladangi phai sha ka paragraph 12A section B jong ka schedule ka kranshai balang ba ka notification jong president jong kari India ngila ban yo ya ka exemption tana kaliang u CM lo ula ong ya u advocate general jong ka state ba un simkia ka nega kam ban pe je legal procedure kumno ban bangin la ban ya kran ba ka sarkar India nang bangin la ban sinaya ka anya po ka nega state ka jong ina mar ban inujor ka state jong ibat ka we
kalong ka ba bahayangi ban pentrai kam ya kene ka MMDR Act lada ka kumbang ila pun pau syai si ameneng ila ong lada ka don ka political will kam don jing ban exam yang nama radangi phai sha ka citizenship amendment act ka sarkar India kala exam yang iga Meghalaya na ka daw bangi degi schedule area takam don jing ka ju ka procedure ka sarkar India kala ban apply ha kene ka kam jong ka MMDR Act lada ki don ka ka political will. Ka United Democratic Party kalakentat wari kajing ong baka party kanang tulan nang ringswai hapo kajing alam uba met ba lingdua bat banru baka party kalong kaway bat ka klan. U General Secretary ka party uba Tito Starwell Khan ula ong magajing mi kinong alam kadeshi bentahi jong kajing ja san perthai bat ong ru baka party kalakiru ya kajing don ki MLA naka hinriungot ha u arhajar khapra shaka khadwengot ha ka arhajar arpulai. Ulakentat bakalala bandon kajingapat haka legislature party bat kenturu yaki bor penya election bakan pikir bah haka jingpet benya yaki nong tap vote haki jaka khaput. Parti ini pediang ni marba ngila attend ni meeting ba unsien ya bala khat do CEO kena kalian ka parti tingin dan ganu hadin ba ngila ai ru yaki jing ai jimut jungi bala kumno hapa kia ya kenika revision la kumno ki diban sim ka confidence jong ki rambash nong ki klip nong sensa nang ba ban penting kena ya ka jinglong trash nong jong ki briu ki basyong basa gitu ki jaka te nakalian ka parti ngina ya keren bangin sa budin ni kam na do bastang pada ka juga poro kadang-kadang ka por ban tungi ki BLA nang ba la ban ya angkat konsep namakan ni ka isu kam dade ya ba kata-kata ke state ke sini ngai hoi kam tam hasor pada ki jaka sor ba kunjuru aki jaka border dan kam sigun ban sek ini ki beliau ki bolong ki dual citizenship nang ta ki ba long doubtful citizen ba kani kari kapor le se ke bangila ban le nang ba kitu ki beliau ki nungyo bandung haka electoral. Ini malah most West Bengal kami di kelima, madam kecing di belum jenuin, madam kecing kiu. Kalian ke election department ni ngai iba kila dan sibun ki kendon, hakaban pensisya ya kecing long trash nong. Dengan tarai lada dia buat baik berhenti itu ki kendon ya kabelabu ke election commission. Tarai kan undang jing ban detect ini beri dalam doubtful citizen. Nah kalian jongi ti kum kita ni ban ide ban persya nomor ba kamla ban long ba ki breu ki banabar kamtam ki barsala bakin sim ya ka KHASI te ka tu ka syom hakikur kembang la do ni ka an ka syom hakikur bakin bu ka objection kamtam apa district council bakum juru kumno ki dio ai KHASI shidu trai lada kimdei ki bas lada kimdei ki KHASI nak kalian jongki political parties nak kalian jongki rambas nong ni kidiban ai ka objection hapo ka election department la kalong ka STO level dan DTC level bagi diban delete ka sarkar jalla kadang wa dikilat kilinti banyo penyat kali shipon na kijaka badan hadan kajaka batwa kasurok Shillong dauki harum kashnong lat lingkot kanang ban pensok ekipat ba nong let nong wan bahap menyat lingba kini kasurok. Usambut menteri rangba gajala uba prestun tensong ulah yar banjurep dala dia ya kini kejing ujor bat ya thuaru baka sarkar kadang yet benya ladala ban penyat chipor ki kaliret lingba kasurok umthli yong mau yong bat nong thamai narum lat lingkot. Kani kasurok kala julor hadin ba uslap bajar ulah rong no ya kabanta kasurok harum kejing kieng paret kabalawan ra jing e ya kipat ba baju pendan kam ya kani kasurok ni rengkat baka tim hi barakwe na duka district administration na kaliang wen chadisel na kaliang jong ke KPUD road jongi bat kumjuru na kaliang jong ka disaster management tengi ada nang ne bat ki company ki ba pentrei kan kasurok tengi ya ke jing ka ba jur ba ka be de bat kan ketua
te kan bam kapor akaban repair kan ni te adin nang tu ngia wan ru ban pej ya ka yodon ka dungan ka temporary arrangement ka ban kumno ban light ya ka ya ki bil ka room ki ba mi ki ba ya ki ba hier se dauki la ni ba hier se pusla nang te ne slong te ngila wan man da ke inspection bat ka ba ngin se shim ni karai kham sibit adin mengnya song meeting apo IB akaba nga iman ngi haban penya nang nei na thli na yo moyong bat kumju ro na nang thumai ban mi akan ka parmau ko jong iba krik akaba nga ayat mentang na I kalong possible temporary tang bakala ban dei tang ya ki light vehicle kam dei ban long ye commercial vehicle dei kalong mai tang ye ki light vehicle te ya kan ni ngin se song bat ki officers baru nang aliang district administration nang aliang ga national nang aliang ka pludi ban yo ban pen mek kum do ban le kan ka U MLA Kanongstone uba Gabriel Walang ulabu ya umaw nong rem jongka higher secondary jongka Thomas Jones Secondary School pending ray hakajing rakhi ya kasi kenmau buram jong u Thomas Jones ya kabala penlong hinnen kasi jongka arpo arterek ujilio habakren hakani kajing alang uba Gabriel ula penkenmau ya kisin jam ki baka sarkar kalashim nakbenta ban penbha ya ki jaka pulie batru ya kajing penjana ya ka education policy hakajala hakani kasi uba Gabriel ulale buramru ya Thomas Jones nakabenta ki senyang ki ba ulano shakak tien KHASI bat ulapen benaru ya kasong jingera pisa kaba shipau lak tingka kum ka jingkershan ya kani ka jaka puli hakani kasi lawan shembenta de ki bor penya jong ka skul ki nonghi kai ki khena skul ki kmi ki khpa batru ki to ki badan benta ban kershan ya kani ka skul ka anti-narcotics task force Meghalaya kalayo kem arngut kinong khayi drug hapo Shillong lum sarbi layo ban kurup hadu khanriu pan iwe gram u heroin sau punyo tili ki bilor heroin bat ki mobile phone la register ye kani ka case hapo ka NDPS Act Hasardar police station bat ka jingto ket kadang ya chakmat Shibanta ban rakhiye ka World Blood Donors Day ka West Khasi Hills District Blood Donors Organization haringkat ka jingetre bat ka blood center ka civil hospital Nongston kila penlong ya ka program sinyang snam ni blood donation camp Nongston haba ajing kren hakani ka program kinong kren kila IMCM ya kinong isnam bat ya thuru ya kijing mantoy ki baywa na ka U blood center in charge u Dr. Eric ulapen tep bakani ka center kalayarap hadu kumba khandai spa ngut kimensiam but dangshan hakani ka center kila yuaru ya ka kusnam outstanding performance award na ka sarkar India hakani ka si la ai kusnam ru shakinong sinyang snam ka jingsdang ya ka ambubachi mela henin ka singi jong ka arpu arterek kalawanra ika jing rehemensiam hakiringet ki bajulet mani belai hakamakcha temple daki hajar ngot kiringet bat ki puker kilawan shimbenta shet rehem hakani ka chaka mani belai kani ka chaka mani belai en khangshipor katanadu menta ka arpu lai terek ujilio bat pulipat haka arpu santerek ujilio hadien balad pendap ika jing le nyam nivriti Kibor penyai kilapen kre janai khnang bakan omdan kanu ka jingduko ha ka jing rakhiye ka jing kerpang ki kenthei ki bala phalang ha ka bele kamakya Mintang ina pai shaki khubor na kalengkari Menteri Rangba du kari Narendra Modi habakren ha ka Republic TV Summit arhajar arpunriu ula ongba ka civilization jongge India kamde ka ba shukho re ban shemi kinu kisin jam habami kinu kijing e henry kade dakaba perkhat janai bakani ki kalade shibenta nakipaya baklan jongge India haki shispa snem balalen habakren halor ki thongya I jangai jongkari Menteri Rangba du ula ong baka India kadan haka yaka memory chip
ni ka buar ban pin ken mau ye ki menor ki balalet bat kanihi kaladon ha utiet snam jong kari bat ula banjor ba kinu ki rai ni ki sinjam ki ban shim menta ki de ki mokrom ban pin yang nak banta ki hajar snem ban wan jong kari जिसके जहन में युगों की मेमोरी चिप लगी हुई है, हम युगों की मेमोरी चिप वाले नेशन है और इसलिए भारत जो कर रहा है, और ये मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूं, भारत जो कर रहा है वो आने वाले 1000 वर्ष का फ्यूचर लिखने वाला है। और यही दुनिया के लिए सबसे बड़ी भारत की गारंटी है। भारत फास्ट ग्रोइंग इकोनॉमी भी है, एक क्रेडिबल इकोनॉमी भी है, और भारत राइजिंग पावर के साथ साथ, और अभी अर्नब तो ढेर सारी डिक्शनरी खोल करके बैठ गए थे, सुपर पावर तक ले गए, लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि भारत रिलायबल पावर है। मैं अभी 2-3 दिन पहले जी समिट से लौटा हूं और दुनिया का हर नेता, हर देश इस बात को भली भांति समझता है कि आज के भारत के लिए नेशन फर्स्ट ही सबसे बड़ा मंत्र है, सबसे बड़ा सिद्धांत है। Not chemicals and fertilizers jong ka sarkar pedeng kalapin bina ba sautili ki chat ki bakit ye ki dawai sbo kum ka urea di ammonium phosphate but sulfur kila yo banyat lengba ka Strait of Hormuz hakani ka tayo baladab but yat pat shakikat chat bakin thop ye ka kat chat ha Krishna Patnam but Kakinada hakatla Andhra Pradesh ka Paradip hajla Odisha but ka Mundra hakatla Gujarat Katanat kalaong magajing shalan na shabar kan penklan ni kajing don ki dawai so hakari batru kan ajing kershan hakarep karyang kalabanru bakumba long minta kajing don ki dawai sbo kari kalong kumba shispa khandai punriu lakton kabala kiyo na ka shispa nriu popra lakton bat ya kajing don ladanu jor bat usnam baladam bat ongru bakajing penmi dawai sbo hakari kalakiyo shikadei hakabala kenjo Shaka shispa laipulai log metric ton. Vice President John Kerry America GD Vance ulayatu bagajing ekren yusong bat ke Iran kalalong ha Switzerland kalapoi shaka kedan badan jingkermen bat ke ni kajing ekren kan poi shaka thong ban yuso yaka soskular bakhadu jong kajing ekren yusong Kiksiang jong kani kajing ekren yusok ka Pakistan bat ka Qatar kia thu babaro arkini kiri kila menjor ya ki kendon ban penpoi shaka jing ekren yusok hapo nriu pausi bakin thob ya ka sinjam ban pentikana ya ki chat ki bayat lengba ka Strait of Hormuz kin omsha pending u mentri ki kambari Iran u Zayed Ambas akakchi ulapidang somha ki so ki bami nakani kajing ekren yusok The fundamental thing we got is, number one, we set up the mechanism to ensure not only the Straits of Hormuz are open, but will stay open. We think about 15 million barrels of oil come out. That's one of the reasons why oil is so low right now. Obviously, that means lower gas prices, and gas prices are going to keep coming down. Number two, we actually set up the right mechanism to ensure the regional ceasefire to manage the inevitable conflicts that will come up. We feel great about that. We're working with our allies from the Israelis to the Gulf Arabs to make sure that sticks, and we feel very, very good about where that is.
We have the Iranians allowing weapons inspectors, nuclear inspectors into their country for the first time in a long time. We're obviously going to bolster that inspection regime to make sure they can never have a nuclear weapon. And finally, we continue to make progress on these technical negotiations. We left a lot of our team. The Iranians left a lot of their team at the resort there to keep on working at it. So all in all, a very productive 36 hours. We're going to have to keep working it. The last point that I'll make is, as I told you all this morning, this is laying a foundation for what could be a truly transformed Middle East. But we haven't built the house yet. We're going to have to keep on building, and that's what we'll do. President Jangari America Donald Trump ulamaham baka Washington kan shimmi kisan jam lada ke Iran kambut ringki ya ka soskular balaya soy habedeng jong baro artili kini kiri habakren ha ka program ha Oval Office Trump ulaong baka Strait of Hormuz kan yai beteng ban pili but kamru baka America kan penyat ya ka rong kami lengba kani kalinti duriau ulaong baka jingdan jing ka Iran ki balaweng ya ka jing te kendon kadai ya kabalatmu na kabanta banyo thiet ya ki marbam bat kini ki marbam ru ki babun ki dei ki ba ka Iran kan shalan na ki nong rap jangkari America bat ula banbiang ru ba ailat horket hodang ya ke Iran bakan don ni ki tiarthma nuclear Trump ula ongru baka America kan pet perman ba ya ki jingle ke Iran bat kalong ru kabala kre ban shim ya ki senjam ki ba lada kamburam ya ka soskular balaya soy very much, and today I'm signing two very important executive orders on quantum technologies that will strengthen America's place as the world leader in. We're doing very well with respect to the Hormuz Strait. We took in more oil yesterday than has ever gone through the strait. You probably see that we have an oil gusher. The strait is totally open. You know that, and we're negotiating. We'll see how that all goes, but. We have two things. We have an open strait, and we have a country that will never have a nuclear weapon. Will never, ever have a nuclear weapon. And I think Iran, I can say on a sort of a different scale, is in its own way working out very well. Maybe it's hard to say just as well, but maybe almost just as well. And we're doing very well in terms of negotiating a fair and reasonable deal. One of the things that we are doing also, and it came up last night, is money that's being unfrozen is going to be used to buy food, and the food's going to be bought exclusively through the United States from our farmers. And corn, soybeans, all of the things they need are going to be bought from our farmers. So our farmers are very happy. I've had a lot of calls. They were very happy about that. So. Mentangin pai shiki Khubor yele kai. Ka kenhuanile kai ka Argentina bat France hakalampung World Cup kalajam shaka knockout round. Lionel Messi ulala mantap arkul what happening ba ulalait haka penalty but dakani ka jing job ka Argentina kalayorung shaka round ba laipo ar hakani ka World Cup daka record ba khat prakul. Kat ba Kylian Mbappe bat Osmani Dembele kilala banra iga jing job yaka France dalaila not persha yaka Iraq. Hagajing le kai kabala penjlan hadu arkenta naka daud jong ka jingjur uslam bat ka jing tiet kalili. So many stats to his name, but here's a coming in. Whether Posh committed the foul, it looks like Xhavaslaga didn't. Correct. Yeah. It looked a bit like that, didn't it? It looked like one of them got Martinez a bit, and this it. Oh, history beckons, but we'll have to wait. Ka jing rakhi ya ka International Olympic Day la penlong ringkat bat kinong ile kai sports bat ki wedi ki kenhun kum shibenta ban kentiu ya ka jing day parlong bat ka jing buram iwe ya ka ni ka sngi la ken mau kum ka sngi jong ka modern Olympic bala ai men siemru ya kinong ile kai ban buram ya ka kam ya le kai bat namar ka kentiu ya ka kot ka khya haba arjing kren bat UDD News uba John F KHASI ula ong bakini ki program ki penken mau ya ka bor ba ka jingkong san ka kamele kai haka emlang ka salang khamtam menta ki por ba ka jing sniu kala nang mi
kat ba dang ya kisni ki por. Di haka arpulai terik Jun arajar arpunriu kepertaikan rakhi ya ka Olympic dia ke International Olympic dia ke banyo popra bat ka ladap sispa lai pu arsnem ka jing rakhi ke ni ka modern Olympic movement mo bat daki million ki pai ba keleng ka pertai kin rakhi ke ni ka International Olympic day arjar arpunriu kathong kalong kidon likely ki nongrim hang ni kepada ka excellence friendship but respect kamut excellence kamut kumno banang pen tweet shu iladi ha ka jing lekai ban lengba ka jing lekai ka jing kilan met ban ya wara ka jing di perlok ban ka balai kalong kumno ban wara ya ka jing ya burom markeliang di keladap sispa lah puasnam ketika jing rakhi ketika jingnya rakhi jongka laban ong ubenrio jongka nika slapertai bandon ka hakaba ki PUE hak Olympics wat apa dengan jing pair ka tin ka tliet wat apa dengan jing pair ka culture bagi bun ki brio ki wanlang ban ya compete hak tu ka jo ka jaka mo te haka kumbakalong mata ngidon haka mo ko pertai ka don haka jing win ki bonjat ngidon ka conflict ngidon ka jing ya soper jek ben riu ngidon ka jing lenga ka bede baka meram au ka climate tang ngidon ru ka jing sa dien bat ki bon ki mo ti ka Olympic di ka pha ka jing rakhi pat ka Olympic di ka long ba ka ai ka wei ka Khubor ba ka mon jong u bunrio ka dei ka ba ladang imon ngila banwara ka jing teli ya pertai berkoi Timintang ini pet ka jing long ka jing man ka sun bening hakan leng ki benta jong ka jela Dura Kajing kreat kalong arpolai degree Celsius, bagajing shed kalong laipau degree Celsius. Kajing sngam ka hau menta kasingi kalong praposan nakashispa. Kajing hap slap kandong 9.1 millimeter. Haba pai pat chanong ba shilong, kajing kreat kalong khat khandai degree Celsius, bat kajing shed kalong arposan degree Celsius. Kajing sngam ka hau menta kasingi kalong praposan nakashispa. Kajing hap slap kalong pra.9 millimeter. Kat bahajuai pat kajing kreat kalong khat khandai degree Celsius, bat kajing shed kalong arposau degree Celsius. Kajing sngam ka hau menta kasi kalong praposau na kashispa. Kajing hap slap kanlong iwei point sau millimeter. Kandon kajing hap slap bat kajing tiat uparthat hakibabuan ki jaka hatura shilong bat juai. Shwaban poi sa kapukot jong kini katup Khubor menta ka step ngini pet biang sa sisian yakimat bakongsan. Kentu kaseng kinong ti dawyong ya ka sarkar ban ailat ya ka scientific mining ha ka jela. Kentat ka UDP bakalan nang du bor kam kaseng batili ka way. Ki kamba ke India ka le menta kan sandur ya ka 6,000 jongka ong umudi. Bat menjur ka Amerika bat ke Iran ya ka kenduan manpoy siya ka jingasay sa skularya so. Ti parlok katungila poy siya kapukod jong katup Khubor jong imenta ka step. Hadu pangene siyam bat pi shibet ka janmit. Pilaru banbut dianingi hakiran san social media nakabenta kiwe pat Khubor. Kani gadai ka DD News Meghalaya, kublay pi barwa.